Iewduh ngayat bait-bait ngak mishamaran ki Samla Kaway ka Samla katya hafon ka aptang bike kerbat ka ringtone ka ong nga Iewduh Royal Enfield Ubak lem bike ngin long tang friend field Barbie baru biker ka story Mynta ni ka datang haba dong bike bad money selfie ha signal ka krobat ka smile ki jinggit Mynta ki long tang lifestyle ha police bazar kaya style ka pants skinny ka smile versatile Khun na duk udon tang heart ka shuyo hi ka ong next part Up udon car mi hati Honda ne Fortuner Pidon IUP Barbie baru biker ka story Mynta ni ka datang haba dong bike bad money filter ha insta Caption so lucky Henry haba klem full ka ong I'm busy Kikana shinrang kitray part-time bantirt ka helmet bad iPhone ban ring ya kakihapan upgrade na local bus siya superbike paray tangguway uduk bakamba udon tang scooty ba jinggit ka ba shisha uong nga klem kar hinray nga don hard nga sumarmin siyem Amtang Instagram Lada ka eat shisha ang paiti ka bike kasyong atin roof rulong kum Barbie Barbie baru biker kalalong funny Henry shisha ang datang bike bad money Kajingyat bas kem kamla Bansel uka don ha umin siyem am hakar model Iewduh ngayat bait-bait ngak mishamaran ki Samla Kaway ka Samla katya hafon ka aptang biker bad ka ringtone ka ong nga Iewduh Royal Enfield Ubak lem bike ngin long tang friend field Barbie baru biker ka story Mynta ni ka datang haba don bike bad money selfie ha signal ka krobat ka smile ki jinggit Mynta ki long tang lifestyle tangway uduk ba kamba udon tang scooty ba jinggit ka ba shisha uong nga klem kar hinray nga no hot ngan sumarmin siyem am tang Instagram lada ka eat shisha yung paitya ka bike kasyong nga din roof rulong kum Barbie Barbie baru bike